siapa ubah Jie pe jembas tang đại tha Kita nang ben stam bangi shong Jing em las tang kala không pong Lu em par shu pen ya khana Lu em par shu pen ya shong kai Bang nang gan du khen kor shu pi La la mit pi an ka mobile Ani ko wei ok mai ka thei Cha non sbai ngang xuyên na pi ba đừng thay ba đừng phải bri Pen ja ta chua nga ha ni pop ji Pen thang da chua nga la ka ja beng Ta si ka klam ba ka ki dang kin le trai Si tam nga man ka sni Dei ba I ba bu rom nga na pi Da kum nan pa ngan shanya Naka mobile pila dem nga bang yebnya Laha Insta, laha FB Men pa na ngawalan Bapi follow, bapi at text Dan kikan thay bapi at friend Ani ko wei ko mai ka thei La mit pi tang tharai sneu nanga Aba ki khen las dang samla Nu pas tang beng na na asina a La ki kin thei ne ki shin rang Baron tia lam ki hentan Ba de ka juk technology Upi wa je per khat bitan Istakane kajuk